Ka showroom kali bathmai jangka Tata Motors Keladan hage jela mentah. Wan saka Frank Motors like Goringi Shillong. Kasengi sama apuli Khasi Students Union Mauchundrut Perlun abog jinglam u samla Anslem Rentong Organizing Secretary ulaong ba jingyo pendenkam jong ki paitba ya ka boarding jingsha hakathan hi brokaway kalong ka bambiang satya namar ka juddo baik khakha om tang hakini ki ayom lior henrai wat haki ayom trang ru kumju kumta kaseng abai dei bat kani kapang kalaong bakal lek bakan pintep cheki board bahalor ban ai sisindon dak jingtho ban kerpat bakat nat boarding kan simkya ya ketika kam Khasi Student Union Mauchundrut Circle nilayo ban kendu yung Astan Executive Engineer jangka Meghalaya Power Distribution Corporation Limited baru yung SDO jangka Nongstoy ba Dairu in charge jangka Subdivision Rendo dia kene kesengi ngiwan ban kendu ban pensengaw ki jinge jangki Thai Mauchundrut ha ka baidai bat ki boarding kaban nikong ni pensengaw ya ka jinge jong ki paitba ka baidai bat ka jingdu like kaka akini ki por bat amdai tang akini ki por rewat aki ki por ba kamarian ka baru jingdu like ka kawan baik man ko por bat ru habangi kontak ki lineman kini ki lineman ru kim simkya ki jingkerpat jong ki tu ki snong baper de hanor kini ki nongrim ba ni pensengaw so SDO mene ba kini ki lineman kim ju simkya than ya kam jong ki bunsin ki pelut por penban ha kam simet jong ki tela dalong kumta balai ki no itu kin no itu kam jong sarkar jong ki patre no kam simet jong ki baru ni pensengaw ya ki officer ha ka baidai bat ka jingsim be ka bilai ka bathurmur bon ki bilai ha ka ki thai kamtam ha ki nong kendong bapli ki don ki baduk bat ki bahe spa ya ki bahe spa bat ki baduk ro ka bilai ki sim ka jo ki klem khin ka kum ka meter ki sim bai da ka ba average lada dai ubat tang subol ro la ka bilai ka wan bai ka jo ka si banai lada dai saus spa barok kin yo bai saus spa de kamdon syo kata equality lada ya ubaduk ru insim bai kat kum ke basim be kitu ki ba penon kam sibon ki ba penon kam bantan ne ki di umbam penon kam ban sedja kata kamdon syo kata equality de helor kini ki nongrim ni sakwan khmat ban penpau bat persngo kini jinge bat ha ka bai dei bat kini ki post light ha kini ki snong kendong bat ro ha ki kapsor ro pun kini ki post light kila snew idon ru kidor ki ba ngila shon kum kini ki post light ki ba la bam sarang lada nakalyang jong ki MECL kim simkya bat kim thungno da ki ba ki post light kane kin saap jingma ada wan ka eryong kum kini ki por menta yo kini kin lam kan je ka jing mensaw ki breu to de ka jing ki klik ka dai ba jong ki MECL hi de kumta ngi kepat ba yakini ki post ro ki dai ban thung thmai no de haba ngilaya karan ba du SDO mene ngi yosngau ba nakaliang jong u penpau ba kini baro ki dai ki jingduna jong ki man power lak jong kita ki man power baru wala kataru ula pen aimen sim mingi ba kat ka ba ula bun sa simkya ya kini ka kam bat pun sa pensgaw sa kibor ba halar kumta na kaliang jongi kaseng ni kumta na kaliang jongi kaseng kan sa simkya ban lek kendu yau CMD jongka tenat boarding ban pensgaw ya kini ki jinge jongka Thai Mauchundrut baru ban penbenyo kini ki kenram ha ka tenat jongki baru ngi kerpat yu member jong legislative assembly jongi nong nikmat jongi bon simkya ya kini kam kenang ba kandam don su kum kini ki jinge hadin abot